Ki dkhot jong ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District mynta ka sngi ki la leit ban ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District ba la ïalam da u Bah Forward Man Nongrem, u President jong ka KSU ka thaiñ, bad u Bah Plosbor Kharjahrin, ki nongïalam ba hakhmat jong ka district, halor ka jingeh ha kaba ïadei da ka bynta ki khynnah kiba don sap ha ki kam ïalehkai bapher bapher hapoh jong ka district baroh kawei. Hadien ba ki la leit ban ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner jong kane ka district ka Kong C Kharkongor, ba ki la pynsngew ïa ka jingeh ha kaba ïadei bad kine ki khynnah ba ki ju leit ban mihkhmat na ka district, na ka jylla bad wat ïa ka ri India hi baroh kawei, ba ki ju wan ban ud ban nam ha kane ka seng ha kaba ïadei bad ka pisa pilaiñ na ka bynta ki jingdonkam jong ki kiba ju leit mihkhmat man ka por napoh ka district bad na ka jylla, bad bun sien ki shem ïa ka jingeh ha kaba ïadei bad ka pisa pilaiñ namar ba bun na ki ki wan na ka longïing kaba duk. Halor kane, na ka liang ka DC ka la kloi ban pdiang ïa kine ki jingpynsngew na ka KSU, ba ka la ong ruh ba kan sa pynbeit ïa kine ki jingeh bad u District Sports Officer jong ka South West Khasi Hills ban ïamir jingmut lang halor kane ka bynta. Ki samla kiba ïalehkai sport kiba ju mihkhmat ïa ka dong ka thaiñ, ïa ka jylla, bad kumjuh ruh kiba la leit mihkhmat wat ïa ka ri India shabar jong ka ri. Ha dei ryngkat bad ki jingeh kiba ki ïakynduh ha ka liang ka pisa lah ban ong ha kaba ki leit mihkhmat napoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Ki mad shibun ki jingeh ba ki ju wan kynduh ïa ngi ka seng ban pan ka jingïarap, la ka long ka jingïarap pisa bad kiwei kiwei ki jingïarap, lah ban dei ki tiar ruh ki ju wan ha khmat jong ngi ban pynsngew ïa ngi kita ki jingeh. Bad hadien ba ngi la ïoh ban ïatai ïa ki jong ki, ngi la kylli ruh ïa ki ba hato na ka liang jong ka DSO ka ïarap ne em ïa ki ha kaba dei ryngkat bad kita ki jinglut jingsep kiba ki leit mihkhmat na kane ka, la ka long ïa ka district, ïa ka jylla bad wat ïa ka ri India ruh baroh kawei. Hynrei ka jubab kaba ngi ïoh na ki ka long ba kim ïoh ei na ka liang jong ki. Na ka liang jong ki kim ïoh ei, kaba na ka liang ka sports ne ka DSO ka ai ha ki. Te na kata ka daw ka pynlong ngi ha kane ka sngi kaba mynta ba ngin ïakynduh ïa ka DC, ba ngin ïakren bad ngi la ïakren ha kaba dei ryngkat bad kata ka bynta, bad ngi la kyntu ruh ïa ka DC ba la kumno kumno kan thaw ki lait ki lynti ban ïarap ïa ki samla. Namar kiba bun ngi sngewthuh ki samla jong ngi hangne kiba leit mihkhmat ha ki lympung ïalehkai bapher bapher, nalor ba ki long ki briew kiba wan na ki longïing longsem kiba duk, ki leit mihkhmat sha ki jaka kiba jngai, ki jynjar ha ka bai leit bai wan, ki jynjar ruh ha ka bai bam, ka bai bam. Te na kata ka daw ngi la ïoh ban ïakren bad ka DC ba la kumno kumno kan thaw ki lait ki lynti. Namar mynta ngi ïohi ba hapoh jong ka District Sports Officer ka don kato ka DSPS, kaba ka guideline jong kato ka la kren shai ba 10% na ka jingmang pisa jong ka sorkar na ka bynta kito ka lah ban ai kum ki kynja scholarship na ka bynta kino kino ki samla don sap kiban napoh kane ka dong ka thaiñ.